chaw ri lei ïa nga la chung. Nga ni i chaw la chung. Da ji mai phi cha khong. Cha khong re, ngan sa ïathuh noh ne, phi wa mai ïathuh cha phi ha chung. Ai, nga dei thuh slar re nga ha mai, ka khong ha mai, dei lang samla. Ji sa ïakynduh tyrhat dom. Mai ïathuh noh ne mai suk, chu ïakynduh ha surok wa. Sa ïathuh da dei por Valentine Day o. 13 tarik. 14 tarik. 14. La jen la, kata la 10. Mai ïathuh noh. Ta dei ïathuh ïa re, sa chu ïathuh dei bai la step, ïathuh samla tymmen. Ki kham ïathuh dei sa man hano. Sa man ïa khawai re step por ïathuh. Phi chu leh ta beit. Phi lah ban thait haba leh kai game. Hynrei haba phi leh da ka WinZO app, nga ong ïa phi, phin ym thait. Ha WinZO app phi lap shibun jait ki game kum ka cricket, ludo, free cell, snake rush bad shibun kiwei kiwei. Ki game kiba phi sngewtynnat phin shem ha WinZO app. Phin ïoh ruh da ki lak ka pisa haba phi lehkai lyngba jong WinZO. Bad phi lah ban withdraw lyngba jong ka Paytm hapoh ka account jong phi. Bad phi lah ruh ban shopping ha une u app. Peit ha ka store, phin shem ïa ki games kum ka Asphalt, Minecraft, Free Fire games ha ka dor kaba tad bha. Bad kumjuh ruh phin ïoh ïa u Big Bazaar, Domino's, Myntra, Hotstar bad kiwei kiwei. Phi lah ban ïoh duna lyngba jong ki coupon. Bad sa kawei paralok, pynshait ïa ka spinner ha WinZO app bad ïoh ka reward jong phi man ka sngi. Lyngba jong ka spinner phi lah ban jop kum ka bike, smartphone bad man ka taïew haduh 25 lak ka reward. Tang ban shu spin ïa kato ka spinner ba don hangto. Don shibun kiei kiei ha ka WinZO app, leit kloi mynta bad download ïa ka. Ta la jan dei ta Valentine's Day. Phi man ïa chaw re ta chaw ïa nga. Iwei iwei teddy bear wa ki ai, syntu wa ki ai. La phi ai ai ïa wa re. Ta chynrang ita chu leh pyndut kai pisa, da rei sa leh ïa thied sniang step dei por ïathoh. Ïa thied ta teddy bear man bam wa re, ta syntu da ai ma sei. A phi bam syntu. Chaw sa thied chimimi chu chet. Sa nang ka bad ar dap la. To ma ai ni, to wa phi ai wa re sa. Sa ïa thied to mimi de. Sa chet bad ar chu. Lano, lano. Te la dei por Valentine. Kham saja re kata. Hai dei thied noh kata. Tang ngo kham saja re, u dei kynduh samla bon chu bam phlang. Te u la thangan ne, hai dan ne dei thied ta mimi. Te pisa re ngo kata. Phi lam phi jang thied shi jong phi jang ai kaliang. Nga i lam re. Kham nap. Ha ïong chicha dei ban ïa chaw chynrang ne. Nga ta mai te samla mynchwa. Ïa chaw, chaw man la sngi. Te wei wa u chlan bun ïa pan a chung. Na phi de. Ka long phi lang samla phi. Jibit ïa chaw mo mo. Ïa kule shisha long ngun jibit nyan mo mo lang. Te bu thngan ne kata. Thngan nde chu along ta. Phi sian wa re trai phi anga. Nga sian to phi ji wa re jong sian u en pu do not de wa da jak. Tuk ji re do ji re phung bon jaket. Te da ïa lait ar phi ta phi ne leno. Te lait. Tho da we mai ta re. Ah, ni. To sa ta. To met ngwa dang bon ni kynthei bu ji bang. Ta tu we dang ïa lait u suicide ta phi ta. Phi de thot no da we. Sa thot re bun suicide nan de ani. Koi ngwa. Ngwa me. Chabrang ngwa chomon ngi pan la chung sa. Ngwa chomon ngwa chabrang kun men lom tang mo suicide. Ha, sma la bit. Eh, to ngwa wani. 4,981 le. Pynlut. Pynlut, eh. To wei, pynlut jong le nong wei. Khit mit mit, pyrpujari. Tam pyrpujari me chisong. Ngwa me por di pan eh chomon mon me nga di ruwe beit. Pakamoin, pakamoin nan ïoh sun le. Tawa, wai la tawa. Ka leh leh ni. Myntoi re me kynthei mynne. Sa chem myntoi hana me, mwer chu di pan tei lei, tei lei wata. Ngam la di pynlut wa. Orang ngok. Khreh rai wa ta jong pynkut jong im la jong ka man leh ne. Ew me long dol di pan sa tei lei long dia. Ta long me di ai pisa me thaw. Ngwa nga khreh nga di ai pisa bro me la. Ka bit. Kata jong mu di pan uang. Kan. Ew me hai me mi da ngit nga hai chap sundut me. Sundut. Mi ïa chap tu chlan. Ïa. Chua bu suicide la jong de. De bu chup chap ko sundut. Ta. Mui mi ïa ïa re ta de. Kill sundut. Ma manda. Ngwa le ïa re ta chu di pan ban lut pisa re. Pata. Ta biang me ta chir. Habu me mi dam chabun chong sait jong mi ong pynjap sendot dere. Ta me mi ïa re ong pynjap sendot. Te ka mut biang me ta halas ka mut sendot la chap me la chap chok stad nga me en ktei rat. Me en ktei rat me namar ïa re de. Ïa mi tingwang nga leh mi ïa moin moin nga la pynchap re sendot. Ïa te mi sa leh kan ïa mi en ktei re la. La me la kut la me habu susait la jong. Sa kan sa chin de me chok de hamai susait chai rat. Ïa ka ta. Ta hai me ta sdang nok ta ing ta ing hai. Hai. Mi thot na. Thot sil chong ma. Hai. Kian ha dom chau ba me. Oi, kynduh te. Ïa me kian dom chau ba. Mi lam wai. Ïa wan kusik. Hai lon chit ing. Hai me. Mi dih re. Nga dih re me. Ka chu. Kluk ni ba. Ïa me ai lem re. Da chap ite bro ban lai di chim sup. Put ktai, put ktai. Lia. Oh, tau ki la i. Ew, lia re. Mut dei pynjring ïa phi. Le, le. La nos ñiaw re. Ste. Pelut pe sendot. Ai. En me mit mit le. Oh, mit mit. Ap me. Tok na daw mit mit phi ïa nga. Ati terwa mit tau chim mit ïa nga. Phi de. Koit dap re, dap re. Ani phuit, i lam lam hane wa. Ani koit dap re, tat nga sukman ho. Mit diang ktai. Ngam di lia. Yang en mit. Mi chu buit no mun kau chi le. Sam ta u ka le mi sa. Kan mai la mit mit mai la ta. Em mai la mit mit mai. Sha. Sha mai. Lada mi mai la mit mit mi dei ra bun ju ijen arte. Mi da ïa ju ijen ra di me chesi thit chi klong ba ne. Nga sian ore me tau chu alang chaka. Ruspa ang sakan. Wan me ke chu thit mimi. Mimi. Mi mai bang mimi, mi bang mit mit. Ani bor ar sa. Ha. La bom la mimi bom mit mit mai thiang. Kiran ta wan ya. Kiran mai wan. Ta chim la no. Ta ong di wan no mi sngap kon re. Ta ta ma me ta mimi hao. Mwe susah la jong. Mwa. Mwe susah mwa mi. Khut ngam sa sendut ome ini. Khut ngam mwe. Mi da khut mwe sendut ka plan ka plan nga ne. Plan me no mwe thot bisa di thot doi kan the wan di le mwe. Mwe mi da kam susah ong nga ni arap mwa. Ya, kam mwa. Mi batai start chu khun me mi. Sha. Ta. Walot. Acha. Aku main. Taba re. Ngwa lau jekere me sekriat khun dak ni me. Dam ta. Mai ne. Dah pacer tu met. Amen Allah klop. Tama mut kom le nga. Wan. Tat leh kai leh chapti leh. Kyrteng leh shisha leh kam leh kai mchi smidan. Ne, te puar. Ha? Ne, te puar. Chile. Parma. Ha. Chis me shooting ah. Chis me. Mlin mlin rat. Mo me ka sma me. Mi ta shu elot i mere. Ah, ku la jre le. Kul no le, sendot ta. Ol le. Weh! Tame. Oh, mi leh ïa ne ta. Sang ding. Sang ding. Mi mo ja na. Khriat ah. Khriat ne. Tangrang. Ai Tangrang. Eh, ne me ma i chir biang ne. Matan me. Sang ding ne ma mi da khriat. Ta kan ne ka. Nin ta samanga. Tangrang. Ma wut ne, ma sa leh noh me tu ong de mynta. He he, mi rang tamai me. Tama. Ah, lu ding ne dom. Me ne. Sina sai la chu bra ha. Sai la. Iya. Ta, chop thina ka nang de. Ah, ti chop thina mene kan no ka. Chop jio ya rat. Mene ka ne ka de ne. Ta sunan ya nem chwa ya lang. Fi. Kan ring ya ta lang. Ar ngah mai ha. Takan. Chot. Ole na. Aw. Aw, ya re. Ngun no mene. Nga pu phan karong ne. Bat ar bat ar ne ap thung ap pu. He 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 he. Tangrang. Kan plan plan rat len mene. Tes ai. Sakan kat buta mo. Tes ne. Tes. Tes tang mo. Phi phi khlaiñ khlaiñ rat mene. Ah, mene da khih ïong man da khlaiñ rat ïa. Khau 50%, 50% nga. Oh, 50 kilo da nga dang ba. Arta, arta. U long da. U ba khlaiñ rat ka mut hai sngi kai jawat te u kharai ne. Tu te chara ne. Man mas tang mo, mas tang. Ew, ew, jir chu, start buit mo hai. Ei. Te ma je pynji lo ti stai na ndai da. Eh, eh, tu poi ket le, ma te u ji lo ngun. Por la phi ho, ho, ti da. Madan? Te. Madan? Pynji lo stai mastar. Eh, mastar, eh. Ma? Mani muñ muñ ma. Tat pynji. Por le lang phi phi na da. Bui cha ding wai phi man la ka. Eh, oh, pynji phi. Ong ïa phi. Eh, da phi kwai amat da shu amat ne sa ong ïa ta. Eh, jong ïa mat da sa ïa mat chlan ïa ar phi phi kan jam mastar. Ma chu pynji chwa. Ka le re sa sngit ne. Madan. Eh, ni ari ti ne. Kop na ine ha. Ani, ta ne. Nyu kan phi phi ne. Nga nyu kan mynshwa ine ki chakri mian ïa nga. Pha, 4,05,981. Nga kren susat na pha. Ha. Ew long nga mut bun ai 4 lak kata ne ïa ju. La une u kren pha susat te bru men. Jong men. Cher. Kam na. Ne ka dei ka jong ij bu chicha ne. He, jong ij, jong ij kan, kan, kan ayan na ta. Te ma pynji dan to jong long mastar. Ko ji jong long mastar. Ko ji ïa ta bu chicha ong. Le ne. Kheme. Eh, khidi mo. Ïa nga bi dan no wa. Ne. Bi mo na. Le ne. Hai. Hei, mui wa ne. Ne. Ini, nam, chngan. Cher ngan pynji me me tat kat ne. Kham ite. Ya nuk ti khon. Mut ba ma mut khlieh. Mut khlieh me. Chis me an khlieh re me. Nga khlieh re to a. Le. Nga leh jadu me me awe. Shikadush. Tongrong. Tongrong. Cher. Tongrong. Mui. Ya. Thep la plai Tongrong. Ya. Tongrong. Cher. Mui pynman kpe le Tongrong. Tongrong ai, Tongrong plai. Siap me. Ew. Ew me. Mui. What? Halo Tongrong. He wan na eh what? Ew Tongrong me. Tongrong me what? Hano Tongrong. Tongrong hano me. Da hano hano kan ding wa. Me pynman kpe le Tongrong. Le le pynman me. Ew. Le le. Weh. Snai te sha de ni. Ta hano se la kma tu we. Bia. Tu mynta hano la kma. Bia. Tu. Tongrong. Ne? Eh. Tu nga. Nga leh kai nga ne nga leh. Shikadush. Hah? Halo. Aha. Te bro chule shi ka dush ka kama. Jynjar. Te ka wan ar chung te wa. Snai ngwa habar men ta. Hei! Ni diang ne me. Hei le sha. Wan bat ar mai le mai chang wan than me tue. Phlop ta kam.